Ka Under 14 Knockout Football Tournament ba la pynlong da ka Nongkyrsiew Thiah Players Youth Club ka la poi noh sha kaba kut mynta ka sngi. Ha kane ka jingïalehkai ka Lum Sohphoh ka la rah ïa ka nam nongjop hadien ba ka la pynliem ïa ka Paham Lapong lyngba ka penalty shootout. Ka Lum Sohphoh kaba la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong kane ka tournament ka la ïoh 15,000 tyngka bad ka trophy. U MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem lem bad kiwei kiwei ki la wan ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai. Ba ha kane ka sngi ngin ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai kaba itynnad bad ka jingpynthut jong ka mariang kumne. Ka madan ka long kaba kti, kam suk ïa ki players ba kin ïalehkai bha, ba kin pyni ïa ki jong ki sap ki phong ki jong ki. Hynrei wat la katta ruh nga ïoh ban sakhi ïa ka jingïalehkai kaba itynnad. Ngi sngewkren ba na ka liang jong phi ki khun samla, bun don na pdeng jong phi kiba don ha ki jingpule, don na pdeng jong phi lehse kiba don ha ki jong ki kam ki jam kiba phi trei, ki kit khlieh kiba phi don. Ngi kit pok kit riang ïa phi, ïa ki kmie ki kpa ki jong phi ruh kumjuh, kiba la ïarap, kiba la ai mynsiem ïa phi. Ngi ngeit skhem ba ha ki long bynta kiba phi don, ki la don ki jingpule, tang ngi pule bha. Don ki long ki kam ki trei, tang ngi trei bha. Trei minot ba phi nang lah ban kiew shaphrang shakhmat.